To kani ga de por ka ba kmen ngi ba sa sin pat ngayo biang ha gani ga sngi ga ba ning kong jong ka tayo ka mande nga la sange menin ga sngi ya ga ba la kren ya ka tu ka kubor jong ka jing lap na ka jing im ga jong na aman but nga la kren ni ka kubor ka ba nga ai ka teng u ba bakla shibon henry upoi pat shibadai de men ta ka sngi nga kwa bangan sedang biang ini ka jing hikai ka ba la sateng na du saturday ha ka ba la kren ya ki jing hikai ki ba ai ka teng ka pyrthei ka bakan mynsiem lani ka jingshisha jong ka pyrthei ka bakan mynsiem. The reality of the spirit world ka bamot ba pidibin sut ho ega taga wali singo ega padat kam ega ktin English namar ka nganget bon preng jong pipi sut ho ega ta ba ong ka reality kamot ba ka pyrthei ka bakan mynsiem kalong kamlong real bani ka ni ka pyrthei ka bangi shong ya sa mangi ka bangi yo i digi ni ki khamat do jungi ka bangi hap bani ya daga ni ka met do jungi dengan kwa ngan ong ifi kan yarap yang i shibon ngan ong biang i kata ktien ka bangala ong na do sedang bat ngan sedang i ni ka jungi kai ka bangala kren arsin bat menta ka de ka balai i ni ka jungi kai bat kata ka de ka voice ka banyo punyo ha ka part 3 nga kwa ngan ong ifi ka ni ka por ba habang kren ni ka patay ka bakan jaman siem nga kwa ba kat bala hi ba fin sngot ho ba kawai ka badan kam tam ifi ka day bala da fi sngot ho ia ka ni ka patay ka bakan jaman siem kan ye rap ifi ba fin am bakla ba du blay bat ba fin sha shukor hagaman sim baman ka ka day ka badan kam tam ba fin sngot ho bakla shapang blay bat ba fin sha yalam bakla shak patay ka bakan jaksut ka man sim baman bat nga kwangan ong ifi ka ni ka por ka ni ka badan kam tam hagini gisngi na mga yo i shibon palat ki brio ki ba phone shanga ki ba ngayi salak ki ba ngayo i ka junya lenti ki ba bakla dan preng jonki ki ba pli ki ba shakri yo try ki ba tang shipor ndahabu ki shakri ki dang shis dang khandiat por nang ta ki kwa palat ban poino shakata ka jing try ki ba crowd jong play ban yo no ikita ki prophecy ki ta jing pan pau ban yo no ikita ki jing ai jong man sim nang ta ban hikai ki brio ki dan jing pan sle nga kwa ngan ong fi u play u de play u ba ya de ki nong rim jong play udan ke ketien ke jo u blai u de bom long kriki u blai de u ya de rukom jong ke jing ya ke jo u ke balong jai jai ke ba suk ke ba u kwa ban ya kar kum ke por ke timing ke jo fi nga kwa ngan ong fi la da ka dei fi ba pin poi she ke tai ke prthei ke ba kan jaman sim nga kwa ngan ong fi hab ban skut ho ba hai ke ni ke bang kren baleng ada kren kum ta na ma ngayo i kala pen bakla palat kala pen men sao i ke bubun but kabanga snow si kadai ba ka pen poy ki brio sha ka bakla but begitu ki brio ki bakla ki pen bakla sa ki wepan but kata kanang pen jinjar shu iki brio hado ba kami sut shu a yeng sam kami bet shu ka jing shikri play ka klumar no mko ngu shu mtip shu na ma baro ngi shu shimbet bade munsiem fi yo idon ki brio ni ki singi banda ong e ki ong bet munsiem ong kumta munsiem ong kumta don ki brio ong utrai ong yengamenin trai ong yengamane mateng teng ngi shuya ya kita ki baong utrai kita ki baong munsiem bat kita ka bangi ong ba ublay pen pau ngam kwa ba fin poi shata ublay kwa ingi benginiya ki priu ki bayat ya ki perthe ki ba pau da ka bangi im klumar ba bangi le ki ba na ka ta ka perthe ki ba kan jaman sim ka bangi la bakla bangi persyang ya ka ban pen so pat ki priu ya ka ba kham bakla shu dengan kwa bangan ong fi snga ba ngan ong biang ni ki tin ki jing snot shai ya kan ni jing hikai kan ya rap ifi ba pinom bakla ga jing dei ber play ba pinom sha shukor hagi min sim ba man ka ba bot nang ta ka ba ngakwa ngan ong shu ifi ga dei ka ba kham kraut tam halor jong ni ka ba ngan hikai ifi ga jing shikri la ni ga jing ya ka ba kan jaman sim la ni ka ba rung shik ta pa thai ga kan jaman sim ga dei ba pins na tho kum no ban ya daga jing et ber play ta ga dei ga ba dan kam tam namar haka jinyo i jonga ba don shibon ba ki brio let's say
ki bangayo I wat haga jingem jonga menshua de ki posnam hadien bangala shakri utrai ngas ngo kuman ong hawat la hikai ngi bani de ga jinge ndrai ni ya de ga jinge ya ni ga perthei ka ba kinja do ka ba pau ba ni khlam so tho I ga perthei ba kinja men sem but hang tang ni tin kho ber bor ni dan le ki ba yap sendan dan le ki briu ki ba poi shi ga jingne rain na mar ba ki khlam so tho ban operate de ga jinge kat kom ka ram jong mynsiem bedai na kata daw nga kwa nga nong ipi ang ini por ba pidebin sno tho ngan sa hikai shaitan re nga ay gini kijing ilang prang naman nga dang sisdang menta ka mandi nga kwa ngan remind biang ipi pan kan ma biang ipi ba pin sno tho ba ki ek e bar khat di badan ha ga pertai ga bakan jaman sim pi hap ban sno tho shayika kanang ba pila finiat ba blay ba piniat de kijing ba pinum bakla to nga kwa ro bangan ong shikanti ni fi shwai ga bangan ya shikman nga kwa ba ka jing shai jong pi ga ni ga jing ikai kan penlang ifi ka jing ka ku ko ba kraw ye ki brio pinlong ka jing yada pinlong ka jing shai pinlong ki nong yarap pinlong ki nong mynsiem pinlong ru ki nong prat nanti ye ki bobon bagin poi shiki ki ba kham shalor haga ba kan jamin sem kata ka de ga bo blay kwa ingi bangin snot ho tingala kren managani ka sngi saturday ga voice ka ba nyopun rio ga patu ngala kren chapang ka perthai ka ba kan jamin sem but ngalapan fi ba ka jing ka perthai ka bagan jaman sim ka yarap yung ibangin snot ho iga jing kraw ko jong blay lani ka jing kraw ko jong Jesus grace but ngalakran ni ka to ngapan fi na ka gospel ka jong Matthias ko nang ka bakant nyo hadin bo Jesus pan pao ila de haga dur ka bagan jaman sim ura upan ibiyang Moses yu Elijah ka to bar khot ka day bo kwa ban penlong yu Petros yu Yohanes ba yu Jacob bakin yo ka jing kraw ko jong Jesus grace fi yu wat Yohanes ka dol nang Patmos ngalapuli nang ka ningkong kitab jingpen pau kad khat de bekhandai ngalapen iba hadien bau poi marwe po kadolonong andre haga sngi ge jotrai ulalong hau mynsiem gamat urung shi ge perthai ge bagen jamin sim bat ndaw yo snow ge ktien ge besawa bat yo yo trai kapen pau ye ge jing krau ge jo bat yo ge jing krau ge jo play bat kapen kemenyo nakata ka daw nga kwa ngan ong ifi bala na ka day ifi pin perkhat yo Jesus Christ ngala kren bahay gani lada fi perkhat lada fi duwai lada fi alap lada fi kren lada fi yo Jesus tang hakatai ga natural realm lani tanga ka to rukom go Jesus sha ga ding na sha kren ben sha le ben lada fi yo tang kum ta fi yo ga ba kan jamin sim ba den bo mi pan upin pau ile de bu de brio e mo no de khon jong play bo de don bor bom sha ban ka ga met jo uba ka bor jing dom kanam la shu yu lada fi snot khu yu hakata ka ba kan jamin sim kan yarap if you pin so to adu kan no u jisu u kraw hagajing shekri blay kujingi bala da pipenan kamen ga kerteng ga jong trai ban duai la de ne ban duai hieng ne ban krani gi brio ne ban ikandu jing e ba pinum yu iba ga jing e ga crown da yu i jisu ha ba kan jaman sem ba kraw hadu ka ta ba ga jing e kamla yang ga khmat jong ti menta ka sngi ngan biteng biang ini ka jingi kai ka mga la kren kan biat mana gani ka tayo ka mga ai gani ka sub heading jonga ka ta ka day kumno ngin rung siya gani ka perthei ka bakan jaman sim kata ka day ka mga dakwa mga ong biang ifi kumno ngin rung siya ka perthei ka bakan jaman sim namar pinumla ban syakri yublay tang da ka bakan jado bat bapi persyang ban atem ban le iki bakan jaman sim pi hap ban sngut ho ban rung siya ka perthei ka bakan jaman sim tingala hikai hakato ka voice ka ba nyopon rio syapang kato ka point ka ba ningkong e ka ba don kam tam haga badu ka de step ka ba ningkong tam ba brio u bakan jado u yo ban rung siya ka bakan jaman sim ka ba ningkong tam ngala ong yipi ka de da ka ba brio u de ban mat e ga jingka arsen lani ga jing kapat kata ka de ba ngakwa ngan ong yipi clear haga bible ba ka way mdan ay bangin ni day baru blay bangin kran ni jing shakri blay bangin kran lesi bangin ong bangin ya pendap iki kam jing shakri blay lada empat kayang ni shakri himau blay ngimdan jing day baru blay kata kalau plain simple tang kata lada empat kapat ngan ong bay daga ketin la kayang ni nakado ni long do kapamot ong jisu yu Nicodemus agala nang kabalay jong uyanes kabala khana ga do ka long do kabamut lada ka kut tang kata fidon jingi day tang bat ka bakin jado lada fi shakri blay kat nuru fidon jingi day tang ka bakin jado ngakran shay gane na mga kran ni ka bakin jaman sim u jisu ang henry kabala khana mynsiem
kalang mynsiem. Kabamut lada kadai fi babin snoto ya kabakan jaman sim dan kaman kaya fi sha kabakan jaman sim bapin lang kibriu kibakan jaman sim ban lang kibakan jaman sim banum lang ki kristan kibakan jado ban lang ki kristan kibakan jaman sim kam dai da kabapila ban kit kam niam kam balang kam dai setia bapila pin keren shiboni kitin ke jong play kam dai setia tang da kabangi shilet jing sang shi rung no agi balang agi niam ban long ki brio ki bakin jaman sim dei tangani ga nongrim kata ka dei ban kapat yangi shige hima ka jong play haba on kapat kamot ka jinkala ka bamot ka bashisha shaw Jesus Christ banda kaya tau brio ba po hagaman sim go jong fi badang tau brio ba po jong fi ba pinsil tho ba ngila ban rung shige pyrthei ka bakin jaman sim nakwa agani ko por bangan hikai fi katugat ni gani but lesing na kren shiboni gani to go voice ka banyo bun rio nagata kadang an pitangi gani ka baning kong e kadai ban rung shi ko prthai ga bagan jaman sem kadai dan kaman kapat ingi ngangai pila shai kata kabaar ngakwa ngini pe na ga bible gani ko por gani ngani ai ong shi ai ong wale that ye kata habanga ong gani kitin ngakwa ba pinus nga ba ngani ai ong kita namar teng ke jing pam snot ho shai ye ke nong rim jong khtin ke jong play kan per poy fi gu cheka ko ma lar bi per shang man rung shiga per thege bakin jaman sim sngap ka ba ar kum nong ila ban rung shiga ne per thege bakin jaman sim ka ba ar ka dai nan puli chi sti chi ke hebru kala nang ka ba ship heu ka de khat ka ba khat khandai nan puli ter ka ong ni khtin na markata ko parabange habangidan ke jing shlur ya kaban lek syakata ke jaka kentang da kata kesnam ke jong jisu kata da kalenti ya kabala pen kentang na kabenta jungi kalenti ke bathamai bat ke im ling ba kata ke jingka kata kalong ke met jong bat habangidan ulindo bakraw halor kata ke yeng ublai tong ini wana janda ke donot beshisha haga jing snows kamba haga jingai bala sunlight yiki donut jangi na jingi tip lambas niu but bala site yiki met jangi de ko bakoi to ngan pin i fi yaga ni khot banrung shaga prthei ga bakin jaman sim ka step ka ba ar lani ga sin jam ga ba ar ga dai da ka snam ka jong Jesus Christ pimla banrung shaga prthei ga bakin jaman sim da ka nugo lanti wala rong lang ba kaniam wala irong lang ba ki kamba bahangan ong biang wala irong da kanuga ba pikana ka yeng ka balong kristan ka ba yar pateng ka ba don buram kat nugat noru pimla yar lane pimla rung siya ka patay ka ba kanjaman siya pila pinday ki priyo ki balakit ikakam wala isngawi ikanong ngalaban day pastor ngalaban day teman basan ngalaban day ununu ngalaban day uba le kumno ro aga kamu blay ngadan day uba kinjado ladang empat kapat bat kabaar ladang amrung lengba kesnam kotong jisu siap bahai kata ketian uang ko para banget nidan ke jing shlur balai uang nidan ke jing shlur nganda pen shai gini ketian kedai ke betrong nganda pen shai fi balai kani ke jing tho aga shiti shiki hebrew kada bu ini ke ketian ke ong na mar kata ko para banget abangidan ke jing shlur ban lech jika kentang de kesnam kotong jisu balai bu de kata ketian ke baong nidan ke jing shlur ngan pen shai fi na ke testament ke berim fin de puli na ke bible pin lap aga ketian ke jong blai lesing enum dan por bangan puli fi ke takan cibatai saya puli him fi ke eiga bang kwangan pen shai fi ke dei ba uling do haga por jong ke testament ke berim haga por jong ke tabernacle men ba blai bo yo lindo ba un shekri na kam ta jat Israel fi upat hawi ke tabernacle haki arkerdan dan giba ong lai kerdan ngan ong mga arkerdan namar ke kerdan ke beningkong le si ke tu ke bar ke dei tang ke pulau kemudian ke jingknya jong ke jing aingu tang heri ke jaka jong ke tabernacle ke badona po hi ke dei tang arkerdan kata ke dei ke kamera ke beningkong ber ke kamera ke baar
ke kamera ke beningkong ke dei ke kamera ke bengikhat eka ke jaka ke bekentang ke holy place lani ke holy sanctuary ber ke jaka ke bekentang tam lani ke most holy place ke dei ke jaka ke baar ke badan ke senduk jutang ke jong play bat nga kwak ngan ong ifi uling do haba urung syakini ke jaka ke bekentang tam shisin shisnam kedan ke perda ke beka ke veil ke bekrau bahan khmat ke behe ke berben bat nda urung hangtai ke jaka ke bekentang shisin shisnam ban penlong ke jingnya jong ke jing penyesuk ya ke jat men Israel man la ke snam uhap ban peniap yo lang berat hangtai bara ke jingnya aingut hang ban da examen bahayo tu lang berat ban pek ba unum dan jing bakla ka betok dak lani ka betok bria lani ka jing pang lani ka nungono unde ba khoi ba telem bat ndau peniap yu tu lang berat ke snam jang u gandai ka ba jari ka po ka bol bat dak tu ka snam unra apa ka ketiga jang u aga bol bat un hap ban lek situ sipo jang ka jaka ka ba kentang si sen si snam bat nda urung sipo situ uhap ban pen kentang pendep lut ki jing lek niam baro un hap ya kaban kala lut itu ke pain apa itu ke duan un hap ya kaban het ya kti ha ke dabar khmat jong tu ke tabernacle bat ndala dep nang tu un hap ban pendep ke jing kjaban ba mi ki pupen i nang tan ndala dep nang tu hap ban pen biang bahai ke tu ke duan ke badan apa ke jaga ke ba kentang ke ta ke jing knya aingu jing ubi tang bat nang tan dala dep na dong sedong un hap ya kaban pen khoi bahai la di ki riam ke biang ke bo ble bu itu ki riam lengdo bat rengkat bat ni ke snam un hap ban rung ban ikendu baru blai hangkai haga senduk jutang si sen si snam bat ndau rung sitai sipo si sen si snam filap baka bible singa subatai menganang ni nda haba ulung do urung udan ke jing syakti yang ani thu ipi uknyo utiang ulang nevas kedan kita ke holy fial ani kita ke jing syakti yang ke kentang ke badana u namaru brio unum la mani kendo baru blai ku mangala ong blain da wi kren ru kren na tu mercy seat lani na tu jing tap isen ai namaru blai kren na tu jing isnai bat ndau yang hang ne la dau bakla la da ka pap ke dona ke jing imjo la dau bakla ke tu snam ngani tu fi un yap ha ke tu jaka ka bo ya dan ke jing ong ba kat kum ke bible dan ru ke jing ong ba uling do usite da utelai na ke singkai ke jong Syekh deng digi bel sepoki apa gitu ke jankup jong u ki bekat bau dang syakri ha gitu ke jaka ke bekentang begitu ki bells ki riu kriau kenang bagi kon Israel ki singap nabar la udang im ne em nama la dau le pop ula ban yap bat haba kimio snow show ye gitu ki bells kamdan chu ke jing sawa jong gitu ki bells ki badan gitu ki baje ki bau te apa kejat jong ki miang ke jankup lingdo jong u la da kimio snow show kamon adin gatu kan ikenta kintan daw ni utelai na mamdan ubriu balaban rong sige jika kabekentang la da urung uniap badai na kita kadaw kintan tu utelai shabar ngadanget kita kadai ke beshisha bat ngadanget ru bakata kadan ke meaning bet day hangta ba ke jat benri Israel katip ba khamnut ba ni kran baru blai kimnut ba ni kendo yu blai di tangu lungdo ubala da jet do blai ba urung ru da ka jing shapting ba da ka jing knyo henrai sngap ha nda habau chisu wan chigani ge pyrthei la da pin punina ge bible sigani ge khamjli khandiat ngan pin ifi nga khamjrong ru wali thait na nga kwa ba nganum kirki la pin puni ye gani pin lap ba ha ge porba shwaban khayu jisu u sikaria u kpajong yanis ukpajong yanis usikaria kat bodang le igi jingkinya hang tu haga jaka ka bekentang udang le igi rukom ke berim udang tanggi jing ubi fidene tak kadang so ong fiba haba pipule bible bi ben tip ba haba jisu wan jing pertai ke wat la da kala de ke testament ge betumbai ke tu ge sau gospel hare ha ka por bu jisu wan kidang le igi jing le niam jong ke hukum But kat ba u sikharia u kpajong ya anis udang le niam ma pogo tu jaka la pendap yu udah mynsiem khot na pipule gospel ge jong Lucas kala nang ko beningkong pilap ba u ye tholu pa khat do e kumno ban kayu jisu na ga yeng jong David bat ba kumno ba ge jingpenem ka long na kita ge beshoningi na da pipule na du khat ge ban repu nyau jong nang ko beningkong kumno ba u blai un
un pen emingi na gitu besion ba gitu kiti be isi ingi ban pen i jing snai jing ikpa ban kun ma jutang bu kho jongo i jing smai snga ba wang a khat ke nyub sa wang ya ka ban ai ingi i bla kini kan tet na kiti ke besion ingi snga ba ni kiti wang bangin shakri ya ublai klem de shepting ka ka de prophecy ka banganget ha ka to ko por ki brio kim snoto namar hadu ni ko bo sikri ya yang ni jaka ko jing shep tingo crowd but hadin bu meet ni jaka ka bo sikri ru abo angel wani kan do but lat kran shu ndaw mi shabar kan jing shep tingo crowd bi pule fi ki breu ki tingi up yo blay ban le show blay ki tingi up na ka daw people in the Bible usikara ya u yatolo baba nda bo jisu wan un kne kan het in ne ki beshoningi but bangin la ban shakri yo blay klem de shep Belai wang yang tak keten. Namar ke dega negi siti sigi Hebrew kalau nang ko besipau. Kene ke khot ke bekat kendai ke buang. Namar ke tako para bangi abangi don ke jingslur. Ni don jingslur dai ban let ke tak ke kentang ke dai dakasnam ke jong Jisu. Fi dan ki priyo ki bishong ba pediang yu Jisu pini ma pe ko pop ban tade kasnam jong Jisu dan ben khoi ke pop jong fi ban ba fin long ki khon jong play. Yes kata ke dega bedai. Ngan ong fi kata ke dega kraw palat bala ma ingi dei tang de kasnam jong Jisu. Rikin mau haba pila yo map na kesnam, but ba kesnam jong jisu kala tap ifi, la pen khoy ifi kesnam jong ki langbrat, kesnam jong ki brat, ka pen khoy ya pop tang shipola ni ka shudai ya pop ko jong brio, hapan pen ken mau kamala, kesnam hapan kenyama na ka pori ka pop jong. Hadai u jisu ulalong ulangbrat u bejana u betlem jong play. But ga jinknya yu utang sisin u yap ga dingfna, ki tu ki ba pdiang ya ga jingyap jong u snam jong u ga jingem. Ki yo map na ga pop junam but dai na ka daw ki klalong ki khon ki jong play but kum ki khon jong play ni dan ga snam ga jingem but nda haba pila khar sin pila mat ya ga jing map e ga jong tra pila da tikna bo play ula pin kai fi na ga but na ga no min si ma khoi ba na ga snam ga jong Jesus Christ na khwa ni tu fi kat kum ni tin ga jong play nginum dai shu ban tiang ban rung shi ga pyrthei ga kan jaman se shi ga jaka ga kan pang ba no play bangin rung shi ka cat jung ka jing ai bangin let ba la ski ban rung shi ka bakin jaman sim dai satya da ka jing la jingi da jing sno tho jingi henry na mar bala tap yingi da ka snam ka jung Jesus Christ fi de tang da ka snam bangila ban rung shi ka pyrthei ka bakin jaman sim hang ne nga kwang anong fi walit sno tho bakla nga khwa ba bin tip ngi ga wai fi de bin tikina ba haila de ba ka snam jung Jesus ka dan bat fi nda habala tap dengan senam nilang protected ngida na gajing da but nginum yo setia ya kapan rung syaga pertai kaba kynja ksot no nginum let syaga pertai kaba kynja ksot fitip na am ki ksot jong dujak baro halu setan but baro ki ksot jong dujak kaba ki tiang tam kadai tang ya ki brio ki bala don shisha kesnam ke jong Jesus Christ Takadaw sa kanya ni Fia gani introduction jang abunsin. Mapite pinasnot ho bahay ni gajing ikay. Madan ki brebo si snow kan chaman sim si ang bagala IT klem snot ho igini ginong rem piklem de shait pila kapat ne em de ubleu la map ne em ga pop jong fi de pila dan ne em ga snam ga jong jisu but pitip ne em ga jing crowd jong snam ga bang amdan pual ngani kay ne hakalugur kom ga snam jong play ga tap yingi barakalugur kom ga snam jong jisu Christ ga sange ya ka ba kanum pen khochu yingi lani kam dan jingi de fitip ne em ka wai ka bang chi kay fi khndiat hagani ga por la da fidang bo not ino lada fidang bat not inu wat lada fila khapat ru kesnam jong jisu kam dan jingi dai bat fi namar ublay kwa ingi bangin bo not ngin ya map igi breu baro balada fi map kesnam jong jisu katap fi de na kataw teng dan gi breu fi ong ki bala khapat ndeki let pat ban duai ki ya ga bakan jaman sim ki poi shiga min sim so ki yo pan ban daga min sim baman ki rong pan ban shiga perthei ga bakla balai namar haba kesnam ga jong jisu kam yo jaka fin poi shiga bakan jak so bat fin poi shiga min sim man kan kata wal gi jingmot kan pen klumare fi but dai na kata dang kwang anong fi lada fidang bo not pin pat dai gi khon gi jong blai ka kwa fin map gi brio baro ka kwa fin gi jing snoret brad gi jing sarong ru ka dai ka ba ya ka ba khang gi snam gi jong jisu na ma ka
Kesnam jong jisu kamla ban shong haga jaka jong jing serong ngakwa ba pintip igataro pi ngamla ngani kai lut igatan rei ngakwa ngani kai tanggani ke point ke ngakwa ngano pi ke step ke ba ar bangin rung shaka perthei ke bagan jamat sim kadai be da kesnam ke jong jisu Christ kata kadai ke ba ngada terang bangan hikai fi ba balai iknang ba pin la ban ron jing slur ban rung ru bat kaba ar bahaba pirung da kesnam pi detik nai kesnam anam dan mynsiem baman ke malak ban kata igu jing im chong fi ta de ba ar ke bang kren to ngani kai ba ai fi ne ke balai ke step ke balai ngani ke sin jam ke balai hang ni ngan ngala ong fi ngan shong ba ngin di kren ba ai ye ga niru fi ban rung she ke perthei ke bakin jaman sim dabat ba ai ni kitien pimla ban rung da ke jingmut chong fi daga mind daga intellect jongfi daga rukam perkat do jongfi bandrung shaka bagan jaman siam pihak bandrung daga jinga pihak bandrung daga jinga kita kada ketien kabanga kuat bapindu syai ba namal lada fimrung daga jinga finyo I kan bakala sibon bat ngakwa ngada pin syai bahai fi ngani gapor o angumni wa support ar korin kelenong ka besaw ka khat ka bekat rio sngap ngan puli wang namar kata ngamman tacho laga long bau brio bahabar jonga unang jot nang jot penban tau brio besupo ula nang shat ya lagi sni we no brio besupo ude bala khano blay de brio bekin jaman sim ubangala hikai shikman nak ta dang song fi la da khlem khai fi fim la banya de jinga ban nga kwa an ong fi ni snga ba ba uang na marga jingjin jar sting jangi ke batang shibet ke nang penlang ke benta ke jingkia ke buram ke bapalat ke babam jukun habangim kmi shu agi ek eru ke beyo I hare ke ek eru ke bam yo I na mar kita ke ek eru ke beyo I ke long tang shibet de ke ek eru ke bam yo I ke long bam jukut ken fi la fi pudi yakini ke shithi ke ba ar ki karen ke nang ke sao u hikai ban im da ke jinget but habangi im nega jinge nga kwanga na fi ni don kaman te ba hadien bala khayingi shike hima ko jong play ni don ka snam ko jong jisu ko jinge but hadien bangi don ka snam ko jong jisu play kwasho yingi bangi niat kum ki khon jong play daga jingmot ka bakin do ngimla yat shu daga system ko bakin pyrthei hangta nga kwanga na fi hangta fin poye ga jaka ka ba fin realize lane pin snotho fi bun sin mi ong ya jinget but bun ba ke priu ki ong ngada ke jinget ke ta ke jinget ke dang dai dang ha ka ba ke kenja briu ka ba kenja perthei ka ba kenja do balai ngan ong fi la da fi ya da ke jinget klebles not ho ye ne nong rim ba u play u la da pen kapat fi ba ke jinget jong fi sha ngan ong ye ke tin ba pin de snot ho ye ke label jong ke jinget ke bidan nganda hikai bahaya kata fi hangtang kwa ba pin pikir bahaya la de tan ki brio ki batang sisdang shikri blai tang khndiat por ki ba jing hikai ki kampat biang ki ba yela deru ki sisnul tho de ba pule bible hi ba nang ta de ki khlem don ga jing lalam ka ba kan jaman sim ka ba na ki brio jong blai ki ba hikai ki ba kin grow ba kin san suki nga khwang ani thui fi la da fi rung shaga perthei ga bagin jaman sim ka jinglang man sim jong fi kampat gro ka jinga jong fi ka dang red but fi perchang ban rung jubo da shaga perthei ga bagin jaman sim la da I jinga jong fi idang red fi la pin poy ga jaka ka ba mynsiem baman kan dominate fi but pin poy ga jaka ka ba klumar but kan ne ga ga bang kran da ga jing snot ba pide pin te bo blay kwa yenga ba fi bangi day ye ka ban san ha ka perthei aman banang ni day ban san ha ka jinge bangi la ban rong she ka perthei ga ban jaman se balenga ong ga ta ga kten ga kwa nga pin shai fi ba fi num shurun ko ha Sngap hang an ong yt ktiet pigen mau ngene ke gospel ke dong u Matthias ke lanong ke khatsau tang ni puli ke ne ke bang shukran fi kindia ha ke ni ke por ndre ngini ya khambania shikhman fi puli ke lanong ke khatsau ke dong u Matthias fi lab ba u jisu u le kum no
Ka Bible ka ang gini giktian ka de kren shai na ka de khat ka ba arfu arter ter ka de kren shai ngene bau jisu ya lor jong ka duriao. Baru Petras ru ang try ngaru ngakwa ngania lang kumayat mame. Fi u jisu nda habau Petras ngam o ang ame oberit ka jinge. Yo ba yung tagaktian. O ang ame oberit ka jinge. Balay mesngaw artatin. U Petras uyat. U presyang manrengko nagaliyang kabakincha doa. Singa ba? Naturally, lani hagani nga pertay ka bapaw. Lada pilek I haduriaw. Pihap siyang nagaliyang. Kita ka natural wa. Hagani nga jingja u jisu u kwaban panihi. Kumno ka pertay ka bakinjaman siyam. Kala ban operate hagani nga pertay ka bapaw. Das nga ba yung ita? Das nga ba? Hagani nga jingja u jisu u kwaban hikay. Baka pertay ka bakinjaman siyam. Bat kibriw ki bakinjaman siyam. Kibala snot ho daga jinget kabala biang. Bahaba kinang ban rung siya gabagan jaman siyem ban haba kimi na gabagan jaman siyem ban yat haga patay gabagan jaman siyem kila ban operate lani ban function ban trakam haga ni patay gabangi imbangi nataga ni galanti jung jinget day hantang kwa babin snot ho ba yung jinget das nga ba yung kata si ngi yat daga jinget kat bangi klam operate haga patay gabagan jaman siyem. But ni ong inget ni tuai ki brebo pangi ong inget but teng ni pa ya jing na mar ki to ki brebo ki mso to piro bim so to but nda ba pimyo I ki juba pi kno se ki brebo kim dan jing na khwa ba pin so to ba ya ga level jong ki jing da ka ni ki jingja fi hang ni u jisu ngan ong biang de tin u wan yakaban pen I shiki sunran ba hagni ka natural wall hagni ka pertay ka baginja ka bapaw nda habaw mi na ka jingduwa uda na ka pertay ka baginja man siyam uwan baniya dang step dang dum hajrong dang ka duriyaw kan ma wat la da ka bible ka ang uyat halor duriyaw yes uyat halor duriyaw tang bakin ma u jisu uwan baniya da ka jingat haga pertay ka baginja man siyam naman naturally hi la da fi yu bet hakaduriyaw hi pingam hello jisu uyang daga jingat haga pertay ga bagin jamin sim daga jingat uyang haga bagin jamin sim gan ong biang ito giktian but uya haga ni ga pertay ga bapaw sigintian gan ong fi ngirong ilaban le kumta balay gan ong fi ngam ong fini ya hanan polok na fini ya wa ne hangno no bapini proof shi gibriyo bapide gi bakan jaman sim wali le khlumar kumta dan gibriyo le mer kumta gi ya kay ga bang khwanga nang fi ujisu le ang nikhnang ban hikai kay ga jim to bini ya inta slaum kay ga bami na kay ga jinkir khu kham dai stian bre ujisu ang ne u kwa ban pani tangani ga ktien de shaiba ba ke ek ga bakan jaman sim kam dan jingi dai ba ke ek ga bakan jado kapamut kumno ba nda haba wan na ka bakin jamin sim dari jinget kat kum ka level ka jinget ka baudan ma ula ban yang la halon tong duriya ba ka duriya kana mla ban piniap jalap yo fi ka ta ka de ka perthai ka bakin jamin sim ba nda haba petras u yo yo jisu bu yang halon tong duriya ba ki sandran ki shakte ki ong ka de ka suat ka de ka rangai ngai jisu kuran wang ngadai mga long shlor ngadai mga wat shakte u Petras u ang yo jisu u ang kinikiktin ku try lada day mame hukum yang ngaru banga ngaru ngan yat lang alor jong ka fi u ibu jisu usha u ang wan fi hanta ngan hikaye fi ik bijilio u Petras u yo snow ya kiktin ka bu jisu u ang wan kam lan ya kiktin ka si u ang wan Fiin da katakak tiyan ka rung o Petras kabaw jisu o ang wan. O Petras uya dakajingay halot ang katakak tiyan. Halot ang katakak tiyan. Fi day kataka mga kwang anong fi. Lada fi yat jingat yat kat kum ka label jong ka jingat jong fi kabapikot ya kabapiyos ngaw siyay. Ya ka nukunog ka tiyan ka ba naublay ka ba jingshisha fi ka ba ang wan yat.
lada fi klem yo sngawe gata wat jom na pok liang fin yap jalop don pun ba ki priyo gini ki sngi ki bashong ngata da ka bakan jam sem nganum di dawai shu nganum le shu kumta hari ki klem sno tho yagata ka ktien ba u blay hangne u jisu u yang ila dia ka patay ka bakan jam sem u yang ha ka nongrim ka ba jong ka jingai ka budan but nda u ong yu Petros u ong wan kabamot u Petros u yo snow kitien kaba ong wan halor jong kata kitien kaba u ong wan u dalong clear kata u pintre kami jinga uru ya but daga jinga urong shaga bakin jaman sim shipang but ngani to ifi u klem ngam fi de fi ya halor jong kitien kaba bi yo snow u jisu ukren fi finom ngam nama kata kata bakin jaman sim. En if you in een baga Bible kon da ya u lekom no u yo ipan de ki kmat do jong u ye ke eriong ye ke duriau ye ke whips but hanta nda haba u klet no ye ke tai ke tien ke bo bleu ai ke jinget jong u kampat long matching kampat ye ringkat but ke tai ke jinget ke bo bleu kwa fi yo iba nda haba u rung shaga ba kinja pyrthei u shitting but hanta usdang ngam da hikai da snotho ba yakni ga banga hikai na makani ga ba dan kam tam hakni ga por ga banga hikai fi ba nda haba ngam upertawong trayarap ga fi u jisu u klem kren ben u ong kawai ga tien ne ka ba ong chai u klem ong da khumoi pat u ong ame uberit ga jinge bele wong uberit ga jinge na man da fi operate hakaram jong ka ba kan jaman sim fi hap bandan ka lebel joga jinga bala laga jinga jong fi kadang rit shong be ka liang ya bedu Jesus Christ narin ko klumar yop yap wat shi alam yiki wairu wat shi kai klumar na da yala de pimpat kot namar pin yap jala pin poy ka jika ka be aingo mo Jesus ni ngap ai kata aingo you play bo Jesus abo kot yiki way kot you betul bunia jika bikin jamin siam u yang ira dia ka bakin jamin sem ka jinge cho u ka kraw u don ka ktien ka jong play u snow tho yo min sem bu khoi u snow tho e ka perthai ka bakin jamin sem hangni u dominate bet yakni ka duriau kamla namagani ka natural kamla ban ko lani kamla ban le ya ka balang supernatural but dai ne ka ta daw u jisu hangne nda hakapor ba u ong yo Petros ya one ndaw ya u Petros ngam fi hangne fi lap ba u Petros u jisu ula ban bat na kiti u yang na de hajrong do duria u klem ngam ula ban yarap yu Petros u bangam fi ka takata ki jingmen toy ka jingker khu bapinia beru blai na ka daw so ang fi what you lak lumar what you ya chipor what you muddo lo Petros u mud bani kai lang ki wai kini yap jalop lang sibo lo Petros u khat lang si kisan o pet nga ngayat halo duria wan bat nga ngaru ngayat nang ta de khat u jisu nga o ya ngaru ngayat ling ni ya lang nang ta no ya pa tang si phang yela di nama be jinga idang red nang ta de ba ka ba kan jaman sem klam su thau tang si phang yela di la yap jalop tharai la do but so Petros la do but so Yohanes la do but so Philip la do but so gitu ki we pat kisan barog ni yap jalop here ai ngo yo blai ba u jisu ang ya bu khat yu Petros yela di umngam ula ban yarap yu Petros u ba persyang man ya ha ka ba kan jaman sem but haba ungam na mal ka jinga ju kampat biang u jisu ula banyarap yo bangam kata kata bang kwa nganda maha mefi o ju khat klumar ki briu chi alam ki briu na mga yo ie ki sidan ki kena kan thai ki badang ret ki kena shenrang ki badang ret fi let chi ki jing duai fi rung chi ki jing duai bet nang ta dedan ki kena badang ret bi shong ki yo ta revival ki yo ta ka ek nang ta shurung chi ki bakin jam se mela di ki jaka yang su tho ila di ka ek rum tep su tho shu poi chi ki ta ka perthai bakin jam se tep ka no play tep ka no so tep ka la di su thau ta shu khat lang ki we ne yangam lang bar khoi be yap jalop lang bat nga kwa ka nong fi ki ga par tong inum le klomar kum ta de snow tho igni ga bang kren kat kum ka lebel ka jing thau jong jing ai pi hak ban rung she ga perthai ga bakin jam se la ga dai fi dai ban ya kat kum ka lebel ya kat ta la ga jing ai jong fi ga dang dan ringkel yang ringkel
pim pai di no try pi shakri yo play la la day fin yang a lord jong ka duriao ka bo jisu ong yo petras king kli shong ali kindo eriong bo kwa mani kai ki hangtaru ki klem yap hi na kwa mani tu fin no jisu la khat ban ya halo ka duriao ya tamala da fingam udon try ban ra fi but nga kwa ngan ong fi ka ni ka par what num shule klumar namar kani ka dei ka bangam kwa bapin le klumar ngayo igini sngi nan bri bale kat cha ba poi ngayo igani ka lapin klumar lot igiyeng kesam ngan ong biang si sen ngala yislok sibut kipriu giba yala di pois nan shi jingpang pois shi jing pois shi la di ru ngam jelap lot yo shi jingpang namar bale ba ong bo trying a so to play teng teng fi ong bo play wang re ba khlem long de pe ba pinum shupun ong klumar ye ba khlem ong namar kalaban pois shi ba bakla ngakren kumbang ay kendo ngakren da barbang akwa ngani dai fi what shule klumar what mga ba kren ang ning la kren tin gi jong play menta la slemba la shakri play live host lem tam rekin ma ngakwa ngano fi kidon ki banga nga hap ki banga na sloto banga kren shipi kani ga banga kren menta kani ga banga da shai mde banga shukren shong shit kren klumar ngakwa banga da ong fi ba pin rung shi ga pyrthei ga banga jamin sem fi hap ban sloto ye ga label jong jinget ki bapidan ta ga ke baka kwa ngan kren nganum pat ya chikmat tang hang tai ngani kai fi menta sinamar ngam kwa ba ngan ya chikmat ba yo pim so tho ngan da pat if bar khat ki basngap ngani ga voice message jonga hagani ga pod da ple jingmat snap ba what shurun ko klumar kan mau ko ba ya jinget don ki bre ba what did the why hadin bi bilange yu jisu shunget what did the why ngakwa ngano fi ngani ga por what let dominate yaki way da ke jinget jofi kat baki way gidang dan haga jinget ke badang red but what chule shong shit da ke jinget haba ke jinget le jong ka khlempat kiyo na kren bet yegne na mga yo I don sibon ki bapoy wat si ke jingi hapro fi ngan ong fi haga bible haba ke kren yege jinget ka kren yege jing tau jong ke jinget sapule yegne shidi nong rom kul nong ba khat ar nga lalandet kul nong ba khat ar khot ba lai kong tonginum kren sarong bangin nyaw ki wey bi kam kraw ba ni la ni kum ta ter namar uang hakatu ko shidi nong rom kul nong ba khat ar uang kat kum ba blay ula sami ge jing thau jong ge jinge hawai pa way nagata daw habang kren ni ge jinge nga kwang anong fi ba fi definition no tho ba pinum nyaw yala din na lor ka ba day yala di ba nyaw hagi we kinte wuchu nyaw wuchu thau yala di biong nga de bri ba kraw jinge nga ta nganum duai he nga ta nganum di dawai nga kwa ba binya ke kum ga label jong ge jinge ke ba bidan wuchu ya klu mar klam so tho igre dan bre be kai ni sgi mangi tenginum shimpi sang num shimtulop na tangin chu ya be de ge jinge ni ya be ge jinge ni di dawai na ta nga kwa nga nong fi wat le kum ta number fin poile di hagujing ujisu hal wi kai banginum shifting go pisa rekin ma ujisu hi kai hi ngiru bangi de ban im kat kum ku jing snot ho jung jing ai naga daga daw bangi hi kai gini kan pen start rifi kan pen shai fi bo satan unum la ya gaban pele ran fi mut dollar fi ong ya jinget da fi rampat haga jinget den ti jinget jo fi setan ni obat pen condemn fi kan wan ga jing pen ram fi non guilty yeta but ki bayi ma sam jo fi ginom yo fi haga len ti ga bedai but kan pen poi fi shi ki ka ba bakla na do ki po ba men chuang ala kin do shibon ki brio ki ba ya ga ba kin jam sem kham tam le yo to ki ba dang khna dang ret but nang ta de ki ba yo ki jing trai ga jo men sem nang ta de ki ba la ra ki shi ba kin jam sem ta ki brio la be ta de ki la ya ma na ta de ki tu ki brio ki shi batai lot ki jing em ju ki brio na ta de ki la shukran ba ki yo ki jing pen pa ba ki la batai teng teng dan ka ba de teng teng dan ka ba la but hang tan da ba ki tu ki brio la de kim so tho ha ga ba kot da ba ki la mi na tu ba kin jam sem kin klumar haba ki pai ka ban operate agane ka pyrthei ka pau ai ngam fi haba ngi shakri yo blai dongin shakri kum brio ki ber san ki ber snot ho ye ki nongrem na ga tien ka job blai dengan pen kot no ang ne ngakwa fin snap ai ni ka jingi kai haba ngi hikai ye ni ka pyrthei ka bakin jam sem hagi ni ka area ka bang hikai kum nong indrong shaga bakin jam sem ngi sai kai shu shu la shai hagi jingi dei bar men sim khot ba pin nang ban snot ho shu shu ye ni ka pyrthei ka bakin jam sem to blame kur khoy phi ni ka sni ni ni twai bat phi ni ka por
ko pa nga ay ngu ime bang lala ban hikai biang ni gani pyrthei ka bakin jamin sem bat kum no ban rung si gani pyrthei ka bakin jamin sem ai ko pa bagin ni briu ga ban khapat shisha ai ko try bagin the snu tho ig snam go jame but khamtam yak level jog jinget ka bagidan yak ta ka kirdan jog jinget ni ka jing thau jog jinget bakat kum ba ka jing san jog ba ka jing im ka jong ki ka bakin jamin sem try kat kum taru ko pa blame ni lami ki si ka bajilio jog pyrthei ka bakin jamin sem that why play begin rung hit ala di ka bar begin false ala di kat kumba memera kumta kin ya kin try a play be it jonga nga dwai ba men yarap men yadam ni kai gini brio begin pai shaba bakla begin ya klumar and I could try begin done like a leadership ka badai ba begin pai shiga jing hikai ka biang ba begin pai shiga jing shikri ka ba job ba do satan lumla ban pen klumar ki and I begin ya de jing job begin ka jing men toy yaki way to try a blinga ai ngo ime me hikai ngi gini ki but try a blinga de try begin ki bring be yo snow kani ki jing hikai kan ya rap ki ni ai lut shame ka buram ka jing obat ka jing ro ka teng ka dong chis mi try amen but amen ko blay shibon ko fin share shi ki way ko mga juang o blay un ka khuifi